Haka step jong ka khan riu tarik rempang arjar arpuar, ka seng samlash nong sau nong bri, kilayo ban bat ya saungut ki nong tu masi, rengkat kawi ka bolero pick up bat artli ki masi, hakash nong sau nong bri riboy district. Ketika jingja kalaja haka por arbaje men stem. Ka seng samlash nong sau nong bri, kilayo bat no ya ki saungut ki briu ki batu masi nasnong, hadian baki seng samlash nong sau nong bri, kila be thong ye kite ki saungut kat bakidang persyang ban phet bat layo ban kemno ye kite ki saungut nakasnong marngar ha kapor lai beje men stem kite ki saungut kila penen kam da ka kali Mahindra pick up kabadan ye registration number ML10B henriu R not sau kat kumbalaya thu do rang ba snong kasnong sau nong bri ba dramshan mau pnyang ula ong bakane ka jingsha tu masi kila jujian nakapor sya kapor Henry julap ksai lane lap din ye kibriu ki bajule ye kane kam dei hadian banakaliang ki seng samla harengkat da ka jing trei lang bat ka dorbal snong kila pelong ye ka jing apa haraban lap din ye kibriu ki baju wantu ye ki masi jong ki nong snong kila la ban yo kemno ye ki te ki saungut kibriu ki baju mlen ban le ye ki ne ki jat kam tu masi na ki snong jong ki wei to nga hangne ku murung ba snong jong ka snong sau nong bri nga ay kene ka kubur bahangne kidon kini ki masi ki bangelayo ban kem ne gamit lane menta ka step ha kapor lai baje da ka jingtu jong ki briu ki ba ngila ya ibudin yaki na kapor sa kapor barok sikata ya ha kene ka step da ka jing don rengkat ber ka jing tre sirhem jong kini ki samla ki bede ki volunteer jong ka sinong jongi ngelayo ban bat ya kini kali kabadon unumbar hangne bopi ML 10B Riu R not sau ringkat begini masih hang te hak dop marngar te da ka jingbe thong jong kini volunteer ngila yo ban bat gini mesti ban ngila ra yaki hangne hasnong na ka benta ban pensisa ringkat bat ka jingdon lang jong kitrai om dei tang ba ki kit igini ki masih ni aingu yo belai namar ba kini ki briu ki lamut ro ban penteliat lane ban peniap ya gini ki kena lane ki samla ki babut mar kata ki layo ya weina ki volunteer jengi ban sanlat badai ru khun jong kane ka ying badai ki try jong gini masi nomor kata kane ka dei ka jing job jong ngikum ka sinong ka jing job jong kini ki volunteer ki blatristom bagi masi jong ina ka por sa kapor menta da ki san ban riu senem ki ja badang hakini ki tayo ki benai bala de dangja de hakane ka step idap da jing sukmen da jing tristom jog ni ki khun samla balong ki volunteer ngelayo ban kem ni ki briu bat ba kane hi gade ka weina ka nuksa ka bangila aban pen i ru syaki wei ki long snong ki long thau lane ki khun samla ban pendu jai ya kane ka jing tu ka jing kem la gade ka batu masi ne ka batu ya ki wei ni karpat ru ya ki kun samla jongi umde ban song thai bat umde tang ini batu mesti bat ya ki wi ru ki kam sniu ki ban ya lambakla ya ka long briu ya kaman briu jongi da kane ka por sachi sim na ka liang jenga urang ba snong ngai ka jing kuplei ka ba kerpang ya ki samla ba kinang tre shit hem na ka benta ban pendu jaj ya ki ne ki nong tu bat ha ka ju ka por ru ban pendu jaj ge ya ki wi ki jing sniu kum ki ba khayi ki ba supply ki drop nang ta ki badi ki babam lagi de ki samla ni lagi de girang ba nang ta ki bawan bam piknik sagini ki jaka jengi ki balek flamakor la da pi ba ki la pen kheng ya ka an ya ka jing sunsiar jong ka dong ka ri ka sinong jengi pat kum juru ibat hat rain ya ka long renyeng jong ka jaj benriu jengi ngakar pat ya ki ba ngin ya don lang rengkat kum long haisnem baladat ba pi nang le ye bukum kitaru te ku blai sibun hakne ka por sai sin ngapan pau ya ka jing sungu ya ka jing trestom jung ki